Kumshi benta banwan ra ya ka jingkhu jing suba ha ka shnong ka thau ka dong chin chona paham sim ribhoi district kala penlong da ka jingpen khu shnong ha ka step jong ka sau tarik rempang bala penya da ka chin chona sports club bat bala baiting ka na sponsor da ka yes meghalaya ha ka te ka jingpen khu shnong lai shim benta da ka jingdon lang urang ba shnong ka paham sim uba jedwen lingdo rang ba dong ka chin chona uba pleasing nongrum Presiden Kachin Chona Sports Club uba Robinson Lingdo, Secretary uba Anthony L. Nong Kenri, Assistant Secretary Usamla Crispin Lapang, Ki Asha na Chinchona, A&M Health Department, lambat ki paj ba nong shong shnong. Ni hawan kong so na play pi media jong ka Ribhoi News. Ni na kaliang ka Chinchona Sport Club. Menta ka sngi la pulong ye ka na clean drive mat pun khoj ya ka dong mju ya ka shnong. Tengi na kaliang sport club ni persyang banun ra ya kecing bah jong kesenang bunsin hi kum ko club ki sutu bakala hande ki peniai betang ya ka football ane ka basketball hande ka sport club hi bunsin ngide banun ra shibun ha bay day bat karoi ka paru kum ju hi nam kaliang ka khoi ka suba namanta banio ya ka met ka phat besai baklang tena kaliang ka sport club manda singi penlong ya ka ne clean drive pun khoi ya kesenang ka thau banio ya ka jingko jingkia mat kumju kuman ai luksai ki weru ki sport club nyai kublei hero ya ki we ki sport club ki ba pnyai ya ki we ki benta ma ha be day bat ka turnamen kum ki football ki basketball handai ngin persyang banun ra shibun om tang ka football handai na ne khamat lamba ka jing trish tom lang bat ki member club jong ka Chinchona Sport Club kumju nyai kublei hero ya ka yes meghalaya ka sponsor yangi ha ka ne ka sngi bangi penlong ya ka ne ka clean drive dalam ba ka jing sponsor jongki bat kumju lada ngiyo lat ha skim beper ngidang persyang banun ra ha kiwe kiliang ro om tang kane hendra ngit persyang na ka sport club ban kentiu ya ki kun samla bakin yo ban mi khmat na ka jela jongi bat na ka dong ka than jongi hi bro ko we tang ne hi ku besbun